Katba dang mih ki sngi ki kam sniew ki kiew, hynrei ban lap dien ïa kita ki nongleh kam sniew kam dei pat kaba suk. Bad dei na kine ki daw ba kine ki runar ki bteng ha kaba ïadei bad kine ki kam. Bad ha kawei ka jingjia, uwei u nongñiah taxi u la lait thaw na ka jingïap hadien ba ka kynhun runar ka la rah bor ïa u bad kumjuh ruh ïa ka kali kaba u ñiah. Kane ka jingjia ka la paw pyrthei hadien ba ïa ka kali kaba u ñiah la lap na kawei ka jaka hajan ka jingkieng dam kaba ha Lad Umroi, ba ka sa don ka jingwad pat ïa u nongñiah kaba la lap noh pat na ka thaiñ Khyndai Lad. Kumjuh ruh ba kan don ka jingujor ejahar khnang ba ki pulit kin pynlong ïa ka jingtohkit. Katkum ka jingbatai na ki para nongñiah kali la ïathuh ba une u rangbah uba ithuh kyrteng kum u Bah Lamphrang Syiemlieh haduh mynta um pat tip briew namar la don ka jingsuba ba u la shah pyndih da ki jingdih ba pynbuaid. La ïathuh ruh ba u Bah Lamphrang u la shah lute lut ki jingdon jingem kynthup ka pisa kaba u kamai bad ka mobile phone ruh. Ki la ïathuh ruh kumba ka long kane ka jingjia ka don ka jingïadei bad ki kam tuh kali, hynrei ban kham shai na ka liang u Shillong Mail u la ïoh ban ïakren bad ki paralok u Lamphrang kiba ju ïa kamai taxi na ka thaiñ Khyndai Lad bad ruh bad u hynmen Arkbe. Hi, sir. Yes, sir. Te ha baroh shi katta man la ki por um ju jah miet. Hynrei u da leit shaei shaei, leit reserve, leit sah miet Sohra ne shatei sha Dawki ei ruh sha ïathuh ha ïing. Te mynnin pat dei ha i khlem wan phai ïing. Te i khlem wan phai ïing te ha mynne mynstep pat dei, mynne mynsngi pat dei i ong kane i ba shong ïa i. I ong ba i khlem wan ïing. Nga ong kumno mynta i khlem wan ïing. Te ong tip ong ba haba leit reserve shano shano, wan shano shano da jah miet ruh u shah ïathuh. Te mynnin pat dei ngi sngew lyngngoh kein ba u khlem wan ïing. Te hadien katto katne por mynne janmiet ngi ïohsngew ba ki don kiba ïathuh, kiba ñiah tourist ïa ki ong ba ngi lap ïa kali ka don sha dam. Te nalor kata ngi la sngew kyndit, ngi la sngew lyngngoh kein. Ngi la ïa phone ïa kine ki para association baroh ba sngewbha ban ïa leit lang, ban ïa wad lang mo. Te tang hadien katto katne por ki la phone noh ïa ngi ba i ong o ba i la wan poi ha PB. Hata ki por ba i phone ïa ngi, ngi la poi ha dam ba dang leit wad. Te kumto ha ki 6 duna. 6 duna malu mala kumto. Te hadien ba ki la phone ïa ngi kumto te ngi la ong noh, ong ïa leit phai noh sha Police Bazar, ong ba i la wan phai shane. Tang kumta hi. Kano rukom phi tip ne em ba i poi sha PB pat? Ngim lah ban tip ïa kata namar ba haba ngi la phone baroh shi sngi ngi la try phone, ngi la try phone da ka WhatsApp ruh um long, ngi la try phone da ka phone ruh ka switch off. Te ha kano ka bynta ba i lah ban poi shane sha PB ruh ngim lah ban tip. Trai ha ka jingsngew jong nga trai la don hi ki para driver kiba la i briew ba la ïaid khleh beit kumto, la don kiba isynei kiba la kit mo ïalam shane. Tang kata hi trai kawei. Kumba long mynta na ka liang jong phi kum bahaïing phi la file FIR ne em ha video ne? Hooid, ngi la file. Hei phi? Hapoh Nongmynsong. Une u para jong phi mo? Hooid, para. Ju jah miet ne em ki por? Em, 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 em. Em don em. Em ju jah miet. Hooid. Phin da ong ba u dei u briew uba dih ba bam ruh em, long kumta te. I teng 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 khala no te don hi mo. Tang ba ïa kata ban ong un dih un bam un buaid tang lang man ka sngi ha ïing ha sem ruh em. Kumba long mynta la ïoh jingsmart? Mynta ngi dang shu wan check up hapoh civil. Te na liang jong ba u long kumno kumno ngim pat ïoh ka report. Kumba long mynta i la tip briew ne? Mynta i la kham tip briew hi. Ban ïa ka mane ba i por ba i wan phai na dam bad haduh mynta te i la kham ïapher. Ba i dei kine ki jingjia te ka dei jia hapoh 24 tarik ha ka janmiet. Kumba hi te ki por 6 baje mo, hapoh Khyndai Lad. Te ha kata ka por ba reserve uta u briew, ïa kut nyngkong ba in leit sha Sohra. Te u paralok jong ngi u la ong beit ba in leit sha Sohra, to ai beit 2500. Te la ïa kut kata ka dor 2500, te uta u briew u la ong beit to, la nga la confirm ïa me. Ai phone number, nga la shim phone number, nga kynmaw hi te ka por ba u sei mobile phone jong u sei da ki keypad. U pan phone number jong utu u paralok jong nga, u ong ai phone number jong me, ngan shim, la shim nangto. U ong ïa ngan pyni ka hotel jong nga, ka room jong nga, ka bri, ka hei. Te nangta pat da dap mynta 8 baje nga nang phone biang. Kaei dang, shaei phi don? Te u ong ïa nga, ong nga don sha dam, dang don bad une u juh i passenger, ong ba dang wan receive shane. Ha. Te nangta hi pat da dap mynta 9 baje, 9 shiteng mynta nga phone biang la switch off ka phone. Te ong tharai ïoh la poi ïing ne la switch off ka phone, la shut down ka phone, te ym lah ban tip mo kata. Te mynstep ruh ngi ïa phone biang, switch off kajuh hi. Te mynne mar shu poi sha Sohmar ngi ïa phone lyngba ngi paralok parajor na mynta na ka lok jong i paralok jong i. Ong ba pat poi ïing haduh mynta ruh. Te ong ba sngewbha seh leh katba lah. Ïa wad lang ïa u briew jong ngi. Te ngi ruh mar bran bran kumta ngi na Sohrang ngi wan her bran bran shane ban wad ïa kata ka jingshisha, ha. Ynda ngi la wan shane mar shu poi hangne hapoh Khyndai Lad. Ong ba mar shu poi hapoh Khyndai Lad. Dei mynne ngi poi tu. Ong ba, oh, ngi la ïoh bat ïa u briew jong ngi. Ka kali don sha dam u briew katba u driver pat u la poi shane shapoh Shillong, hapoh PB. Khlem jingtip briew kata ruh. Te lyngba kata ngi la wan, ngi la leit shapoh police station. Ha bor jong ka aiñ hooid, tip shuh ki leh kaba dei ne kaba lait ruh ngim lah ban tip haduh kata. Namar haduh mynta shuwa ba kin wan wad footage ki police station hangne hapoh Hotel Galaxy. Ngi wan shuwa lyngba ka assistant jong ngi, ngi wan ban wan hi ban peit hi kane ka footage kane. La ka dei shisha ne em. Katba ngi da wan wad ma ngi hangne, ngi lap shisha ka jingshisha kaei kaei baroh khoit. Hynrei ka police station, ka police department ka wan hadien. Kata ka long kaei kaei kaba sngewsih kein ïa katkum ka police department, jingshisha dei ban kitkhlieh bha ka police department bad ngi. Ngi lei dang tang ki driver. Tangba ka kam jong ngi ngi leh palat ban ka police station. Ngi kitkhlieh. Ngi lap ruh sa ki jingdih pynbuaid. U briew u la target beit ban pynbuaid beit ïa une u driver ba nga lah ban lute, ba ngan tuh ban thiem ïa une u driver lane ka jingthmu jong u bad ban pynïap ne um lah ban tip kata mo jingthmu jong u briew. Te shu don bok pat kata ka kali ba u ñiah paralok jong nga ruh kam dei kaba suk ban ñiah. Hooid, tang ki driver taxi ba sngewthuh kumno ban ñiah kata ka kali. Hynrei u briew nongwei te ban ñiah kata ka kali te um don ba lah ban ñiah. Ba long mynta mano ba lap ïa une u dkhot jong phi? Ba lap ïa une u dkhot jong ngi la dei u para member jong ngi hi ba kamai nangne Khyndai Lad, u lap ïa hapdeng Khyndai Lad, hapdeng ka jingbym tip briew, long beit la ka jong pyrthei beit, long beit unconscious. Hadien katu phi pyntip sha ki? Nangta hadien katu pat ngi pyntip noh sha kine ki paralok jong ngi kiba la wad ïa u shapoh dam, namar balei ka kali jong u ka don sha dam. Ngi la wad ïa u sha dam. Te ki ong ba lap tang ka kali, tangba ngi la ïoh jingtip noh ba u paralok jong ngi la don hapoh Khyndai Lad. Lyngba ka jingïoh jingtip na ki para taxi ba ngi, para driver ba ngi ïa kamai lang kein. Kumba long mynta une u lamphrang sngewbha dei. Hooid. Long kumno? Haduh mynta ruh nga da peit ka dang long beit, um long tip briew, um long khlaiñ ka met ruh. Haduh mynta u long beit tlot, long jem, um long kumba long ki por ba kamai kein. To la leit sha ka jingsumar ne kumno? Katkum jingsngew jong nga ki ong ba la ïalam medical. Kumba long mynta, nangtu ka jingjia, uta uba passenger uba book ïa kane ka kali, u ma leit sha Sohra. Hato phi ïoh jingtip ne em kumno pat ka poi sha dam? Oh, kata te ba jynjar ha ban jubab. Namar balei? Janmiet ïa kut ban leit Sohra. Ong leit lashai mynstep. Katba ha ka por 8 baje, 8 baje mynta nga phone ma nga, ong ïa nga ba nga don hapoh Mawlai. Te nga nangtu khmat te ngam tip ei shuh. Namar balei ngi shu ïoh kren beit tangba ong ba don sha Mawlai. Tangba haduh katkum ka peit ka dur radar te um don dak mong ei kein. Haba ïadei bad ki tiar ki tar kiba ju rah man ka sngi kum ka mobile kum ki pisa. Hooid. Katkum ka jingïohi jong nga, katkum jingïathuh jong u trai hi ong ba ka phone ka la jah, ki pisa katno hajar ba u don ha pla, namar ha tip hi nongñiah kali te don beit hi ki pisa te. Ka mut baroh khoit la jah lut. Mut kumba long mynta ka mut une u briew phi suba beit u dei u nonglute. Haduh mynta te hooid, nga te ngan ong beit nonglute lane nongpynïap briew. Namar balei lada kumno un shu rah beit u, kun rah beit ka kali. Bad kumno bad ani um lah shuh ban batai kata. Kumno pat un wan ka kine ki jingdih pynbuaid, u la khleh hapoh um lane u la pynkhleh hapoh um. La pyndih te ïa utu u driver ban ïoh shim kabu kein, ban ïoh lute lane ban ïoh ban rah ka kali ne lane ban ïoh pynïap ruh. Kata te um lah ban tip. Haba ïadei pat bad kane ka jingkylli jong phi kum ka seng namar ngi i ba phi la dep wan ha kata ka hotel, hato phi ïoh kylli tip pdiang shaphang une u briew ba dei na ei? Katkum jingpeit jong nga hapoh ka register te, hooid, hapoh Hotel Galaxy te ki la leh ka bym shu ïahap shuh. Namar balei hapoh Hotel Galaxy hangne, kane Hotel Galaxy hangne, phin i ba ka kyrteng jong u briew ka don, u kyrteng, nga la klet ba kyrteng Abdul ne kumta hi. Te ka u dei na poh shnong Assam. U contact number um don katba ïa kiwei ki pa napoh naduh khlieh haduh kjat em naduh. Ka dei ka serial number, ki serial number jong itu naduh khlieh haduh 113 em, kata ka hotel ka room ba u sah ma u. Ki don ruh ki phone number kaba 113, u phone contact number jong u um don. Kumno pat kiwei ki don. Te ka sngew lyngngoh ïa kata ki kumno. Haduh kumno kata ka hotel kam lah ban shim khia. Namar balei lada phi ai room ïa u mynder lane phi ai room ïano ïano, u contact number u dei compulsory. Kane dei ka la dei sien ba ar. Kumba hi 2016, 17 kumta hi. Haba ïadei bad kata mo jingkylli jong phi ba ka don kaei kaei ka jingjia lyndet. Ïa kata te ngi lah ban ong ba ki tip kine ki trai jong Galaxy ïoh ka don kaei kaei kaba jia. Pynmong pynmynsaw ïa u doh u snam jong ngi namar naduh 2016 ba ngi la shem ka la jia teng ba mynta ka la long ka sien kaba ar. Ïoh ka don kaei kaei ka jingmut ka jingthmu jong ki ban pynmynsaw kaei kaei ban pynsngewsih ïa u doh u snam jong ngi ka long kata hi. Haba ïadei bad kane ka jingjia hi mynta ka janmiet na ka liang ka jong nga ma sngewthuh ïa ka khubor na ki circle kiba don ne hapoh Khyndai Lad ka jong ngi ba la don ka jingjia kaba sngewsih haba ïadei bad kawei na pdeng ki dkhot ka jong ngi u la shah kidnap. Te nga ruh khlem da pynslem hi mar mar nga wan mareh shane. Te ynda la wan mareh shane nga lap shisha ba ka long kumta. Te hadien nangto nga la kylli tohkit nga ong nga la lap ne em pat lap ïa uta u briew jong ngi u dkhot jong ngi nangne napoh ba shah kidnap. Ki ong ba hooid ngi la lap, u wan ruh da ka jinglong um tip briew shuh. Mo tip u poi ha kano rukom hangne hapoh Khyndai Lad ruh ngi ngim tip. Te kata hi ka dei kaba pynlong ba ïa nga ruh ba ngan hap shim khia. Te nga kylli nga ong ka kali ka don shano ne wan lang ba kali ne ki ong em wan tang briew suda. Te nga ong mar kumta hi te nga ong ïa ngi ïa kren bha te hapoh Hotel Galaxy. Te ngi la ïa kren te, ngi la ïa kren te hapoh Hotel Galaxy. Te ka Hotel Galaxy ka jingthurmur jong kane ka jaka ka ïing basa mo ngi nongpynïaid jong kane ka ïing basa Galaxy. Ka long ba ki khlem da shim ïa kita ki jingpynshisha. Mo, ki khlem shim ïa kita ki jingpynshisha. La une u briew ba kumno ïa kumno ki shu tip beit ba u dei u nong Assam. Te ka pynlyngngoh ïa nga bad nga kylli ïa ki nga ong la launch ne em ka FIR na ka liang ki bahaïing ki ong hooid la dep ai ïa ka FIR. Ha ka por janmiet. Te nga ong nga kumno pat na ka liang pulit pat haduh kat mynta ym wan. Te ngam banse na ka liang jong nga hi nga phone noh wut wut ïa u SP ka East Khasi Hills, ba Sir Vivek Syiem. Te nga ong nga peit ym long ban shim sting kumne namar ba mynta ngi nang lah ban teh lakam ïa ki dkhot ki jong ngi. Te nga ong kham bha ba phin phah noh kham kloi ïa ki briew ki jong phi ban inquiry ïa kane ka kam. Te ma i ruh mar kumta hi la leh ïa ka baronkam bad mar hadien katto katne por la wan poi biang, la wan poi noh ki pulit. Te kumta da ka jingwan poi jong ki pulit ngi ruh ngi sngewheh mynsiem bad ngi kyrmen skhem ba na ka liang ka police department ruh ba kan shim khia ïa kane ka case. Kaba ar pat ruh ka long ba ym dei ba kin shim eh tang ïa ka CCTV nangne napoh Galaxy Hotel lane na kine ki marjan, hynrei ki dei ban shim ruh wat ïa ka CCTV footage na kaba buh na ka government kaba la pynïaid pat da ka police department. Namar nga tip shai ba kine ki CCTV camera ki long kiba khlaiñ haduh katta. Te nga kyrmen skhem ba kan shai hi. Te ita hi dei jingkyntu jong nga ïa ka police department bad ngi ruh na ka liang jong ngi ki nongñiah kali bad ka seng ki nongñiah kali la ka dei na poh Khyndai Lad circle lane la ka dei na ngi ka CEC ruh ngi kloi ban ai ïa kti kamon kti kadiang bad ka police department ban rap dyngkhong ïa kino kino ki jingsniew. Khnang ba u nongleit nongwan lane u nongñiah kali jong ngi lane u nongbylla sngi ruh kin long ha ka jingshngaiñ haba ki ïaid ïa kane ka lynti lane ki don hangne hapoh sor Shillong. Bad khadduh pat kyntang ïa wai nga kyntu ïa baroh ki nongñiah kali ki jong ngi ba lada ki ïoh ban leit reserve ïa khamtam eh ban leit pynshang kai sha ki jaka jngohkai ki jong ngi hangne hapoh ka jylla kan long ba kim dei ban shim ïa kano kano ka jingdih lane ki jingbam kiba da ai da kine passenger. Kata ka dei ka jingkyntu na ka liang jong nga khnang ba kan ym jia shuh kumne kumba ka jia mynta. Namar balei ba kane ka long ba ka dei, la dei ka sien kaba ar. Te ha utu u snem mynshuwa ka long ba shu don bok ba ki lap kloi noh ïa kali tang hapoh shi kynta ar kynta ki khlem launch ïa ka FIR. Hynrei mynta pat de ka long ba hadien ba la jah miet u briew ki la launch noh ïa ka FIR. Te kumta hi ka dei ka jingkyntu kaba, bad nga ban jur sa shisien ba la kumno kumno ki para drivers ki jong ngi ruh haba ki ïoh ban leit shano shano ki dei ban pyntip sha ki units ki jong ki, sha ki para dkhot ki jong ngi, la ki mih na kano kano ka unit lane ki mih na kano kano ka jaka, khnang bad ba ngi ruh kum ka kynhun ngin lah ban bud dien. Haba phi ïa kut kata sngi, balei kata sngi ym wan phai, ngi lah ban ïa bud dien. Kata ka dei ka jingkyntu ka jong ngi ïa ki para dkhot ka jong ngi ba ki dei ban leh ha itai i bynta. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.